Hei paralok baroh, kumno phi ïalong? Nga tharai phi don ha ka miat kaba koit kaba khiah. Te bun kiba kylli ïa nga kumno ban pynkhuid ïa u eit thylla. Te nga shu batai ïa phi sha kane ka video jong nga. Te ïa u eit thylla ruh phi lah ban use da u multani mitti, sandalwood oil, rose water bad ka ngap. Te phi hap tah lai sien shi taïew lane tah pud sngi. Ym dei man ka sngi. Lai sien shi taïew lane tah pud sngi. Sa khlieh lang, mix lang. Te ïa u multani mitti kumba nga la batai ha katu ka video jong nga ko. Te phi lah ban ïoh na sha khlieh ïew, na ki dukan ration, ba dei shini, sabon, dai, ki shi khot ka dukan pandit, lane phi lah ban order online na Amazon, na Flipkart, Meesho. Ïa ka sandalwood oil ruh phi lah ban order online. Te kiba kwah tip kham bniah lane kiba kwah kylli jingkylli, sngewbha ban DM ïa nga ha Instagram jong nga, DIA Kharmujai. Te ngan sa batai ïa phi sha, ngan sa reply. Te tang katto ka video, ngin sa ïakynduh biang pat ha ka next video jong nga. Khublei shibun.